You see that up in the sky, they spelled out trust. Does it say trust? Yeah, all the way down there. Trust Jesus. Kendetret ka pertai borok kawai bat kumju kari Amerika. Hadin joka jingmi jong ketika jing thoa ha ketika sahet benang ha baki pad baki laong badai ka jinglong jong ulo. Kumta kan deka jing thoa ka balong kela shisha bat ka bala pelong arta di une ubreu bayang ketika surak highway. On ring video sendan halor kene ke jingjia ha ka ba ularing ula pule sendan ni kita kilo ki bla wandor ha ka dor jang ki jing tha ha ka ba kala tha trust Jesus kum tau ne ubreu ula lengo hingan halor kene ke jinglong khla kita kilo ba ula ang ba lese utul ula shulang pathar lane ula shuandor kulumar kumta kene ke video ha ka ba une ubreu ula ring kumne kelas yang viral ha social media bat kumju hang ne hapo slapper thai jongi ha ka baki pai ba babun klaya keren klaya ong bagi ne gide taki eki dakishin ki blapin isai ki blapin ipau ba unong bonong thau ude uba krau bat uba shisha bat uba em hang ne hapo per thai jongi kane ke jingji am simla tep kala ji hapo ka jaka keteng kesnong ke bakumno hendai lasu tepat bakadei napo kari Amerika te ayu pai ba pidan ben ang halor kaneka jingjia khla kaneka video kumne jaka te sahid benang kumne saya komen hapo jang kaneka video